Deputy Commissioner jong Karibhoy District, Arpit Upadhyaya, Long Karibhoy District kalalong kabalakre, ban penlong tamasa cherry blossom. Kat kum ki khubor ki layathu, Bau Deputy Commissioner Karibhoy District, Arpit Upadhyaya, la pentim, mana kaliang jong ka district kalalong kabala penkre ban pediang. Ban penlong ya ka tamasa cherry blossom kabalai singilenter hamadan kur kalang bhoi rumbong kani ka tamasa cherry blossom kabalai singilenter kan sedang nadu ke khat nyau terik kabade menta ka singi bat kan kut hadu khat khandai terik menta ubenai ha kini ki kan diat tayau baladap lasa khiru ba kilami ki ken hun bafer ban pen pau ya ka jing sngeu halor ka jing pen kut ya kani ka tamasa ha ka singi blai ha bakran sakilat khai kubor hadin balawai ka jing yalang kabalakmi benia halor ka jing pen kre ya ka tei ka tamasa kaban sedang ha ka sengi thoding udisi ula pentip bala penbiang ya ka bor pahra ban pej bat ban khmi ya ka jakarung bat ka jakami bat ru na kaliang ke volunteer ka snong kin nyarap lang kham tam lelei ha ka bai dei bat ka jaka penyang kali ban pentikna ba kinong wan sya kani ka tamasa kin nommat ya kino ki jing bat kata ya ka lek kawan ha ka bai dei pat bat ka jing persya jong ki joint action committee JAC ya ka jing penkut ya kani ka tamasa ha ka sengi ublai Superintendent of Police SP Karibhoy Giri Prasad la pentim bana kaliang katenan badai khmi bat kinong yalam jong ka snong kiladap ban ya kendu yakit khot jong ka JAC bat ha ka ba kalala ban pen snguthu syaki ha ka bai dei bat kapor jong ka jing sedang ya ka tamasa balara tat onda lawai ya ka jing seng kum balong menta ka jela kalakmi lenti baha ka ne ka tamasa ka jing wan yu kejat jong kinong wan kai kan kot sya ka silak tam ha kilai sngi ha ka wei pat ka benta kat kum ki kibor ki balapus ha kalai puai terik risau kaboong kasenjuk kirang ba snong Karibhoy ila pancai bakim don satya ya kanu ka jing persya ni don ka jing sngeu ban persya ya karai jong ka sorkar ban penkut ya ka tamasa cherry blossom ha ka sengi play ya ka teila pen sngeu da kinong ilam jong ka senjuk ha ka jing yalang bat menteri katenat jungok kai uba pol lengdo kabalong ha conference hall jong ka sekretariat general secretary ka senjuk uba PB seliang ha bai kren bat kinong tho kubor ha ka sengi baar ula pentim bah ka senjuk kamdon ka jing persya satya ya ka sengi balajit ban penkut ya ka tamasa cherry blossom ula batai ru ba wat ka dorbar snong jong kalum dait khla kaladap aya ka jingbit na ka benta kani ka tamasa Henry ula ongpat ka senjuk kala shu ai jingmut baha kisnam banwan kan bahasibun ban nom penlong shu ya kane ka tamasa ha ka sengi ublai knang ban burom lang ya ka jing sngo jong kiriu ngai kristan hapo ka jela wat apdeng kane ka sorkar jela kala dep rai ha ka ban tha ya kinong penya jong ka tamasa bakin sedang no ya ka tamasa ha ka por janmin hadin blawai lut ki jing yeseng ka tamasa cherry blossom hajar pulai kadai ka balabu ban penlong ha ka khat nyu terik hadu khat khandai terik nai wing halum dat kla bhoi rumbong Karibhoy District Henry karai ban penkut ya ka tamasa ha ka sengi ublai kala penmi penban ya ka jing persya ya ki kat tu kat ne ki ken hun ki bayasan ba ka sengi ublai kadai ka sengi kentang jong ki pai kristan ki badon bun pai hapo kane ka jela kublai sibun ngin sai sempat ha ki video